Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here is where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Jingkhylliap. For admissions, contact 9688 999 811 8012 73730 79060. Ka General Council jong ka Seng Sain Partai People's Democratic Front haka santri ujumang arhaza apulai kala shim ya karai ben Jingkhylliap Lama no yakni ka Seng Sain Partai shwa ba kalet pinya so pura shaka Seng Sain Partai National People's Party ka babat yolakam sinshar haka ni gejala haka hendri utri ujumang arhaza apulai haka jingalang ka bansalong haka office trikam jong ka NPP hanong ba shillong Yaki dulur penyaso an saya soy happening un National President jong ka NPP u Konrad Kongkal Sangma baru President jong ka PDF uba Given Miguel Meliam u President jong ka PDF uba Given Meliam haka jinga krem ikla patai kubor hadin balawai ka jingalang ulai thu ba haka jinga soy yaki dulur kinsa don ru ki kendon balabu da ka PDF shaka NPP Yaka People's Democratic Front la seng house nam arajar khat nyau but sangut ki MLA kila job haka election jong ka yeng dorbar thau an ka jilla kabala long house nam arajar khat fra Henry Arngot na ki MLA jong ka PDF kilalit ben benyaso bat ke NPP. Ha ke election ka barashdap longshen ha urumpang araja apulai ka PDF kalala ban job biang ha ki artli ki seat kata da ka jingjom jong ba Given Miguel Meliam na sora badu ba bante dorling do na mau kenrau. Kadi ka kubor ka bobon na preng jong pi la kmilin pi slam. Ndai na kalyang ka jongi ngi sothu bakom ka party nilayat linti bin ko bin banya step boys ki baro Pada rol ta benta bana kaliang ka chongi ni raso devan khot ye phi hakne pol bomenta ngin ai kani press conference ka shikwa ban pentip ye phi ba hakne ka singi bomenta ngi la yo ban penlong ya ka general council meeting jo ka party bana kaliang jong ki de khot la galong na kaliang jong ka central executive committee ki de khot jong ka zonal committee ki de khot jong ka district committee but kumjo na ki primary unit kila ya wan lang shakne ka jelang Baka agenda kaba hak madu kalong banakaliang ke jongi kum ka CEC kabla dep an pelong hakate katayo kabla dep nilabu ika agenda berkata ke benda kalong ban propose bangin merge no berka National People's Party ha la syai ka singi hakapor saubuji ni tip syai kadar banakaliang ke jongi ngi don kam ya ke jimunjolang nakaliang jongi de khot jong jalan council hi baro badminta ka singi ling bakani jelang Ina yo lang ka jimunjol lang na iway piway de khot jong the general council bagin ya chakmat hakway day barkani ka jingthmu ka jong bagin merge bat ka party NPP tanakaliang ka jong ang shukwa ban pensai ba kum ka party le se phila ban kali ka ei ka barpenong ingi ban shimya kani ka sinjam renga shukwa ban batay lingkot khindia ka bay day bat ka jingya linti ka jong ka party ka jong nadu usnem balaseng ka La sengye ka na du usnem aljar khat nyo bad hadu menta ka jingya linti la henry usnem tam ka jingya linti ka jongi kum ka party bar bangi pet house nem arajar khat phra na ka party ka jongi nila yo ban pinmi saungut kinomi khmat cha ka yin bar thawai bar usnem aljar khat khanda iwei iblami khmat cha ka district council neng yo I ka banang yai ka por yo I haga jingpen khre ka jongi ka election aljar alpulai Hashwa ke election Arngot ki MLA kilakan pi no shakaway ka party berkumju ringkat badiway MDC bar ngia ine bet satang mangi Arngot ki MLA banya khon biang nakani ka party hakani ki election kablade hoy ngia don katun ngut ki candidate ki blai shimbenta hakani ki election kablade wala nakaliang ka jongi kum kinong elam ki bahakmat ngia ma chishai ki jingye ki bobon ki dingpin kyang ki bobon andai kum kinong elam ki bahakmat nilai aisha kita ki jinge baro panakaliang jonga baban tedo le khamta kum kinong elam ki bahakmat long walang nilai nakaliang ki jongi haka CEC ka beningkong pangila dep pansyong ha uni ubanai bladep ka jinge ther ka jinge tai ka phang ka bahakmat du kalong ka ei bengin perkhat na ka benta kalawai jong party ka jongi Hoy ni sautu ngilai theory atai de kikenta
Ringi so thu mangi claim sim lala ban pinkut ya ka committee agar kom lese banagalyang ka jongi in wan chata jingmen jolang banagalyang ka jongi ngila sim da ka wei ka rai bai dei bat kani ka mat ka bakerpang ngila ibet ban thau no da ka wei ka committee ka bakerpang ka bakentop ya ki hliungut ki dikhot na ka CEC ka benta ka bahak madu kalong banagalyang jo committee kania tai ya thir ha ka bai dei par ka jingyal inti lane kalawi jo ka party ngimla ban lene ka jing shisha ba malsin job ek election ha unius nam bamenta kladon ka jing penso nagalyang jong ki political parties ki babon hoi niladon ka jing ekren berkiwi political parties kumju abai de bergani ki jing thmu ka jong ende ge bentang ilara be hakmat ka CEC ha jing shisha lada de batang nagalyang jonga bat kum emily jo sora berba banti do ling do kum emily na ten mongkon ro ngia perkhat tang ya ka jing mentoi yala di simen lesi katkum ikendon jong ka an ngilala ban jam mai ban merge pet ka bat ka NPP claim dara lang ka political party hi barkoi mangi so thu ngi don come 2/3 majority sen mangi bro on mdon kata ka an man disqualify ngi so thu banagalyang ga jong ipat ngi so buram ya ki de khot ka CEC berkumbalong mentang ila khot ka general conference baro banagalyang ka jongi ya ka no ka bangile ikwa bay ban kren ha ka bashit ka bashay bangilong transparent ban penpau bay hakmat kino kersan ki jong bangi so comment sika de makane singi bomenta pat nila yo ban shime ka rai bangi ya chakmat ka bay de berkani ki jingmu ka jongi nagamenta ka merging ka jongi bar ka party NPP ngasukwa ban pencai hakmat jongpi badan na pedeng Kipres ki beladap an kelih kini singi beladap. Esi kalau day sishan em banakalyang jo PDF kan Jingkhylliap Lama no. Masyukwa ban pensai happy. Bakat kum kikendon jo ka constitution. Kidon lightly gibenta. La banong ka split, ka merger, lani ka dissolution. Ande ka kias jong ni claim dissolve your party. Ni merge mun ni combine atli party ban penong kawe. Lasai ka singing in sa penong official ya kikendon ki bopero per kan sadan ka merging document ka managalyang ka jongi in sa merge bat ke NPP halor kikendon ki bopero per ki banagalyang jongi kum ka party hadim ni job house nem momenta is kem nagalyang jo ki candidate jongi baro hashwak election kila de play ya ki jingkular ki bopun ila de banthoro ka manifesto ki jongi ya ki agendas ki bopun dia rol ta ka benta banagalyang ka jongi ni sodei baswa ban pinya so lani ban merge ke NPP ngiladep ban batai syai ya ki kendon ki bopher hak banagalyang ka jongi ngin sa palaj pajba asyai ka singi hak bai dei barkani ka official merging document namar bangi so thu ban penong official ya no document dan kam ka jingi soy nagalyang jonga kom president jong PDF ringkat ka jingi soy lang nagalyang jong u national president jong NPP kana bakanong official kan kerpat ifi bapenong ki bayaisa yang saya page ya kini dokumen la syai on nang ladep ya rajing soy na baru alia bahoi wala da kaladon ka jing pensngo na kiwi political parties nakalyang ka jongi ngina simbit ko ka rai ba nakalyang ka jongi kum kinong elam ki bahakmat nila ra ya kani ka subject apo ka CEC abamde tangkarai nakalyang jongi kum emeli ande ka de rai lang jongi kum di khocho CEC apa na bring bobon ngilong politically inclined towards NPP nomor ba ngiladep ru bani trailang hakani ka sansnem bladep apo ka jialam jong menteri rangba para pangipet ru kimat bobon ki ideology sa party ngilong inline bar ke ga banakalyang ka jongki kila kred par kumju nakalyang jong kinoilam ki bahakmat sa party NPP ni don ka jingi trailang ka blajan ka kibun snem derol tak benta banakalyang ka jong party brokowe dingba CEC ngilong politically inclined towards NPP sok mensika de kum kinoilam ki bahakmat banagalyang ka jongi ngila sim ya kani karai lingba ka jingi menjol lang hi hapo ka jan conference para